Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya Kahnyotrep Youth Council Lailing Dot Circle rengkat kajing trelang bar kamarsian namlang unit hakakan rodruk luber alatar pausan kele jingo ekiying jong uba chedra lingkhoi hakashno marsian namlang barajing rap ru yau hagariga jingne jingo ekaniga long ying le dan rengkat lang do president ke HYC West Khasi Hills usamla lumlang khasi imle hagabagi khot jong gaseng lano jingrap ru de kitia kitar bagi marba mardi shega ying jong ni urang ba uba lingkho uday washam lanat Tumar bahap dan gejing panjang gejing duk bejing kerdu, wahap bendri bersumar ben penhek pensan ki laingut ki persa ki jong u, ki belaca e kun swet ada gejing klat no ka kemi jong ki ke bedairu ke persa jong u, bak gejing e ke boye kendu ke dai namar ba ki kun swet ki dan hap dan gejing shitam, kam tang ushinrang ubla tiap pang laslem, hende ki arngut ki wepat la shimtino de ki jakari kun swet na nongstan bat shilong mentala arsnem aa. Dagaman sim ke basngok kia ke sengla kener kikti basbun syakate ke long yeng nomor gejing e ke bote urang ba uya kendu bat haga jo kapor ke seng kentu yiki wepan bakin ailam gejing kershan bat jing yarap shote urang ba ubran kam shisha ye gejing yarap Nagaliang jongi ka New Trap Youth Council HYC jago West Khasi Hills District harangkat jongi noyalam jongi naka HYC jong kalai lengdok sakil harangkat ki dekat berkino kit kam ke jongi hne HYC jong ka marsan namlang unit hari ka janmit niwan hari ka ying jong iba kabang ya kendu i hadin bray thu ki noyalam jongi ba nagliang jong ka ying ke jong i imat bun ke jing e kamtam iba nagliang jong i kumi kinyi isyem ya ka jing ba kri mar sumar sukhar ya kini ki laingut ki konsuat ki ba la ka kumi jong ni sem ka doi ka para jong i bai lain no sadin ila le no aswa khmat ka jong blai te nagliang jong i wan jong adin bangila yo jing tep ngila wan jong a ni ka ying ka bangila pro nagliang jong u kunyi usumar sukhar ya kini ki konsuat ban we udon hap dang jing sitom udon hang ni ka we pat ka ying ten rein nagliang jong u ap ya kini ying ba ki kidan ban we konsuat la simno naka jakari konsuat ko don ha nong pendeng nata kabaka hajing peniat jang ka sinot nata we pat udon haslong iwe kan thai don haslong te kata ka deka jing sam jing kan e jing yang kasam bar ngi layo hi ya ka jing pensai na i mali jong ni kasam yang ba nagliang jong i lamat sibun ke jing e nuru badang sumar ki dang don lang hi yang sam baro ni konsuat ki jing don jing em baro na ki masih plang ki wat ki jakaru ni hapan di lilam no tang nam taban ban sumar ban wat ki lat lenti nam ta kan ke jing ki khun suat jong ni kasam te nagliang jong i ngo sunai ho nagliang jong i kum baseng iwan ban no senyang te ni barit e mali akhmat ke jong phi ding dak barit ndai lengba kanika keruak ngi kerpat ru sik parodok prasnam ke jong i kadong ka thain ke jong i po jong ka district jong i po West Khasi Hills District ban phailam yala ki khmat ban phai ban yarap lam margi sothu ba barok langut kini khun swet ki dan padang jing smart di dawai te khamtam ni we li ba thia ni ha haying te kanno galong ke jing so comment lada nagliang jong phi kum ki parodok prasnam phi ban phai khmat lam nagliang jong i ka sang kamde amali bang iswan domban ban no ni sniang barit akhmat jong phi rai ni dawan makit bok yang ni da ngech kham lamba ke jing duai ke jong i ni por ban jing kersan lem ke jong i ke jing duai ba ulei unda yo sngo ye ta ke jing kerpat ke jong i lada ulei mon te ka sang kalong kumba nagliang jong i ka sang ka thong ke jong i kalong hoi balai bor barit rai bangin yat lem ye ki umat jong konsuat bangin ya don bentalem ha kita ki bamat ki jing e jing jenjar kom tangi sim ke ni galat ru ban kerpat lem ki we la le se phila ban ong ba ko ban ni kendu direct ye mari badai i kinyi jong ni ki khun ru nagliang jing kloi ban yalam ye phi parodok prasnam lo pidan ni taka kamen sim ni rap lem dai lada nagliang jong phi wan lem ba ki jong i ru nagliang jong i kloi ya ban pen poi lem cha kan ki jing kasam kalau mat ikan jing kata kadai ke jing kerpat ke jongi nagliang jongi kum kasang